Halo perlok. Ngani su kana bi ways na. La ka badai ne ka warai sa jubak. Pa edo bukun. Tengu mun om ne. Da lay lay ro om du be ban sim ya ka nugo nugo rai haka por ba khibitar. Om ju de ban sim ka rai haka ok. Ka nugo nugo rai ki jingim jo phi de kamlang ba bha ba pin sim haka por ba khibitar. Yano ba skawe kamlang ka ba bha ba pin susim ba ka rai haka por ba phi sneu si akbar psia ba phi sneu si kamlang ba bha ba skawe kamlang ka rai ka ba bha ba phi sim rai haka por ba phi sia phi kemen haka por wan ka kemen kamlang ka ba bha ka rai ba phi sim ki no ki rai haka jingim do phi ko mo brio kum ka brio ndai ko ba ba phi sim ka rai haka por ka phi lo normal tip brio tip lay filam perkat ya ka bala sai ko la sismi ban min ba menta ba no filam perkat ndai ai por dokumen dan so sri haka por bayam dan kemen nang bakla haka por bitar lay jing ba be sudah na pila de persim gerai dan ni ko blesi bon plus jen mo pi pe nga sa shere kai sa chere chik por la nang bakin yo ini ja jing dengan la pis ko dai ko blesi bon